Nga kwah ban ai khublei ki paralok baroh ha kane ka sngi, ba U Blei un da kyrkhu ïa phi. Kane ka dei ka khubor na ka bynta u snem thymmai bad khamtam na ka bynta kane ka Christmas. Ka ktien ka jong U Trai, ka shithi ka jong u Paul sha ki Korinth, sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 3. Lada phi pule, lada ngan pynshlur ïa phi, phin pule ka lynnong baroh kawei, ka lynnong kaba 13, sha ki nong Korinth kaba nyngkong, ka dkhot kaba 13, bad ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 3. Phin pule baroh kawei ka lynnong lada phi don i por khyndiat. Ngan shu shim tang i dkhot iwei iba kren, kaba ong ba, bad la nga sam ïa kiei kiei baroh kat kiba don ki jong nga, ban bsa ïa kiba duk, bad la nga aiti ïa la ka met ban thang, haba ngam don ka jingïeit, ngam myntoi ei ei ruh em. Hangne artylli ki khubor u Paul u kren hangne ka por. U kren ba ngin long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim jong kita kiba donkam ïa ka kti ka jong U Blei. Bunsien ngi duwai, ngi ong, Trai kyrkhu ïa kita, Trai jubab ka jingduwai jong kita, Trai ai ïa ki kata, ai ïa ki kata, Trai isynei ïa ki. Hynrei haba ngi phai sha lade ngi don shibun kiei kiei ba ngi lah ban ai, ngim long ka jingkyrkhu. Ngi kwah ba ki briew kin ïohi ïa U Blei. Ngeit ïa nga, haba U Blei u la kyrkhu ïa phi, kato ka dei kaba phi lah ban ïohi ïa U Blei hangto ka jingkyrkhu. Kumno pat phi lah ban ai ïa sha ki briew ïa ka jingkyrkhu jong phi? Dei lama kato kaba ka jingkyrkhu kaba wan na U Blei phi ai sha ki briew, ka long kumba phi ai ïa ka dur ka jong U Trai Jisu ha ka jingim ka jong ki. U Paul u ong ba u kren shaphang kiba duk. U ong ba nga bsa ïa kiba duk. Ngi donkam ban phai sha ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap. Ha ka liang ka pisa tyngka, ha ka liang ka bam ka dih, ha ka liang ka kup ka sem, ha kano kano ka bynta. Balei ngim long ka jingkyrkhu ne Christmas? Ka Christmas ka kren ïa ka khubor ba U Trai u ai sngewbha ïa la ka jong ka jingim ban ïap. Hato ngi ngim lah mo ban ai kata? Ka long kaba suk bha ba ngin ai kata. Namar kaei pat ïa ngi ba ngin ai, namar ngi bynnud ïa ngi duh noh, ngi bynnud ïa ka lut noh, ngi bynnud ba ngi, namar ba ngi ïeit tang ïa lade, tang ki khun la jong, tang ïa u kurim la jong, tang ïa ka kurim la jong, tang ki bahaïing basem la jong. Ngi kwah te tang ma ngi ban roi ban bha, tang ma ngi ba ngin bit ngin biang. Hynrei sha kiwei ngi ong, oh, ki la don kita, ki la don ki bahaïing basem, u la don U Blei na bynta jong ki. Balei ngin pynkhuslai sat? Lada ngi kren kum kata ka ktien, ka pynpaw ngi pat dei ki jong U Jisu. Ai, kane ka Christmas ka long ka Christmas kaba ngi kner noh ïa ka kti ka jong ngi, bad ngi long kiba bsa ïa kiba bun. Ha ki liang kaba U Trai u la kyrkhu ïa ngi, ngin ai ki ka jingkyrkhu. Bad kaba lai U Trai u ong ba, oh, bad kaba ar u Apostol Paul u ong ba, haba ym don ka jingïeit, ngam myntoi ei ei ruh em. Lada ka jingïeit kam ïoh jaka hapoh ka dohnud ka jingmut ka jong phi, ka jingïeit kaba wan na U Trai, lada kam don jaka ha ka jingim ka jong phi, ngan ong, kan eh ïa phi ba phin sei shi tyngka ba phin ai sha ki briew kiba donkam. Kan eh ïa phi ba phin sei kito ki jaiñ sem, kito ki jaiñ patlun, kito ki coat jong phi, ki juti jong phi kiba bha ban leit ai sha kiba donkam. Kan eh ïa phi namar kam don ka jingïeit ka jong U Trai. Kam da donkam eh tang ba ngin leit ai tang sha ki khunswet, sha ki riewkynthei. Hooid, ka dei kaba bha tam lada ngi leh ïa kata ruh. Hynrei ngin phai ruh sha kiwei pat kiba donkam ka jingïarap. Kiba bun, ym dei tang kita ki khunswet, kita ki riewkynthei. Hynrei ki don kiba sah marjan bad phi, ki don ki paralok, ki parajor ki jong phi, kiba donkam ka jingïarap. Sei kaba bha tam ai ïa ki. Bad haba phi leh da ka jingïeit ka jong U Trai, ngan ong ïa phi, phin ïohi ïa ki kambah ha ka jingim ka jong phi. Kiei kiei baroh kiba long ki jingkhanglad baroh shi katto, une dei u snem, dei ka aïom, ka dei ka por ba U Blei un pynpra lut ki jingkhang kiba khang baroh. Un plie wang ka jingkyrkhu na bynta jong phi. Un pynkhiah ïa phi, un tei ïa phi, un pyllait ïa phi, un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ka jingim jong phi. U Trai un kyrkhu ïa phi, un don ryngkat bad phi. Ai ba kane ka jingïeit ka jong U Trai kan suh thied ha ka jingim jong ngi, kan long snam, kan long doh ha ka jingim jong ngi, ha ka jingmut ka jong ngi, bad ngin ïaid shaphrang. Ta ka daw nga pynshlur phi, phin pule kane ka lynnong kaba 13 baroh kawei. Ka kren shaphang ka jingïeit ka jong U Trai. Wat nym shim tang kiei kiei ki khubor kiba long ki khubor kiba pynsngewtynnat ka jingmut jong phi. Shim ruh ki khubor kiba long ki jingsneng, ki jingmaham ïa phi. Lada phi la sdang ban kohnguh hangta, phi la sdang ban long rangbah hangta, ban shim ruh ïa ka khubor ka jingsneng ka jingkohnguh, dei hangta phin san bad phin ïaid shaphrang. Wat nym long sah i khyllung haba phi la heh ka rta, to thrang ruh ba phin long ki rangbah. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por. To long ka jingkyrkhu ha kane ka por. Ngan ïalam ïa phi ka jingduwai. Trai, ha kane ka por nga duwai ko Trai Jisu. Iwei pa iwei nga pynbna ïa ka jingsuk, ïa ka jingkyrkhu, kane ka Christmas bad u snem thymmai ko Trai. Kin long kiba roi, kin long kiba seisoh, kin long kiba manbha, kin long kiba la kyrkhu, kiba la kyntiew, kiba la pyndon burom ko Trai. Jisu nga duwai ko Pa, kan don ka jingsuk ha ka ïing ka sem ka jong ki, kan don ka jingroi ha ka kamai kajih ka jong ki, kan don ka jingpynkhiah ha ka met ka jong ki, kan don ka jinglong kawei ha ka ïing ka sem ka jong ki, kan don ka jingïeit ko Trai ha ka ïing ka sem jong ki, kin long kiba kiew ha ka kam ka jam ka jong ki, kin long kiba kiew ha ka business ka jong ki ko Pa, kin long kiba roi ha ka jingmut pyrkhat ko Trai. Khamtam na kita baroh ko Trai, kin kham ithuh kham bha shuh shuh ïa me ko Pa. Bad kin long ka jingkyrkhu ko Trai, kin long ka jingkyrkhu ko Trai. Bad ko Jisu ko Trai, kin san ha ka mynsiem ruh ko Trai. Kin long rangbah noh ko Trai Jisu. Kin sngewthuh ko Trai ka jingïeit kaba shisha ka jong me, ka jingïap ka jong me diengphna ko Trai, ka pynpaw ïa ka jingïeit kaba khraw haduh katta katta. Ka jingmihpat ka jong me ko Trai ka pyni ko Trai ba ka jingïeit ka jong me ko Trai kam dei tang ha diengphna, dei haba me la mihpat ruh ko Trai, me kular ko Trai ba men phah ïa u nongpyntngen ko Trai. Namar mem shym kwah ba men shu ïeh ïa ngi kumto ko Trai. Ka jingthmu kaba khraw tam, ka jingïeit kaba khraw tam ha diengphna bad ka jingmihpat ka jong me ko Trai, ka long ka khubor jong ka jingkyrmen ïa ka pyrthei ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki briew ki shakri ki jong me, ki khun ki jong me, ai ngin sngewthuh ïa kane ka jingshisha ba ngi donkam ban long ka jingkyrkhu, ngi donkam ban dap da ka jingïeit ka jong me ko Trai. Ngi donkam ban dap da ka jingïeit ka jong me ko Pa. Trai, kyrkhu iwei pa iwei ko Trai. Kyrkhu ko Trai. Kyrkhu ïa kiwei pa iwei ko Trai. Ai u snem kin ïohi ka kti ka jong me ka jingim jong ki ko Trai. Kano kano ka klam ka jingpang kan ym lah ban wan ha ka ïing jaiñ ka jong ki ko Pa. Baroh kiba ïohsngew bad kiba pdiang ïa kane ka jingduwai ko Trai, kin don hapoh ka jingïada ka jingsumar ka jong me ko Pa, na kano kano ka jingpang ka jingshitom, na kano kano ka klam, na kano kano ka nemsniew ko Trai, kan ym lah ban ktah ïa ka ïing jaiñ ka jong ki ko Trai. Dei haba ki ngeit ba ki pdiang kane ka khubor, kane ka jingduwai ko Trai. Bad haba ki plie ka dohnud ban aiti ïa la ka jingim sha me ko Trai. Nga aiti sha me ko Trai, nga kyrkhu baroh bad nga wanrah ïa baroh hapoh ka snam ka jingïada jong me. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ngi duwai ngi pan. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.